Ngakwa bakani ka khobor kan poisa kiskor jong iba aden namar ba ngaju pensya skor ya baro kita kinong yalam jongi kita kinong mikmat jongi ki baju trai shirhem nak benta ban syakri yo ba ya kai ka ba ngayo I ba kaladan kata kajing pen kentho syapang kata kajing shim benta jong utau chief minister jong ka Assam balong chief minister jong ka jela jongi baro kawai uba la shim benta ha kata ka be den khalam tika de ke ka ba ni ai jing yaro namar ba uru udah pelat ya kapor ba unwan shim benta ha kam niam namar ba ka kam niam hi kade ka kam ka ba ha ka ba menuru la ban shim benta namar ba kade ka kam ka bangi pendan purum ya ublai namar ba kaniam hi kade ka ba jujet kerpang ya kanu kaniam ka ba kerpang hendak kade be salon sar ya baro kun bandriu pangi dua ya uju ublai kadai katapat ka ba ngakwa man pensyai ba ngayo I ba kita kijing keren ki ba yong bakum nu ba ki khot ki khro ya utau ba le ben le kho ya kita ki nong song song ka khaput ngakwa man pensyai ya iba aden ba kalong sat ai ladangi penlut kapon na ka bentah kinu kimat ki pangimtip namar yang ngaru kalalong kajing sat yang ha kapor mangalalit chata shala pangap namal ngade ko ka nakilong kami ka baju ket ya ta ka khya ka shan ba ka ba kan tiu ya kisamla ka ba nadu kita ki por kisnam ki ba la daki post nam ki ba ngaju ket khya ba kan shim banta kanu ka ba ngan ket tiu ya kisamla tika dei kata ka ba kinu kisamla jong kanu ka shnong kita kilawai jong ka jat bandriu ka jongi na ta ka daw ngalalet syadu shala pangam bat ondang lalet hangta kita kirang ba senong ki pensyai ba kim itu yang bat kim sutnyu yano kita kirang ba senong kita pensyai bet ba kita ki ba keloi banyak lang bat ka sarkar ki ong isu buram isu senong tenat ya kita ki bawan hendrai kim kemi lenti kanu ka kam nakataka jeng yarap jong kinu kiseng bahalang ne kinu ki kenhun namar ba ki lapan syai baki syane atang ya ka sarkar tikade kata kajing pensat kapor jong lani jong iba adan lanangi perkhat na ka benta kita ki khaput namar kini ki khaput hi kim sim dei ki thama ki tang ki thama preng ka sarkar bat kitu ki nong jong ki khaput ru yak hi kanu ru katang suan ka sarkar kila sangap jar pekat katu kajing jahamukro ru kalatip ka sarkar bahkan pen sangap jar no yaki omdan manu ban let ban solp ya kita ki jing ya ka jaha ki khapun namar ka ne ka de ka ju ka isu jong ka hydel project jong kadam namar ba lapan ya ka jala jongi tang da ka hill state shim lapan ya ka jala ka bapura dei na ta ka daw ba ka ne ka yam project boarding kadang dei hi ka jong ka Assam batat hadu bakal sarkar kelala ban siudap ya ka pisa jong ka tu ka hydel project kitu ki khaput ru kila khuit kinum don ru namar ba kat Assam kaju don kata ka jing yate kala don lupa kata ka yate nadu bala aya kata ka jelari lumiangi ba onda ka sarkar Meghalaya kalala ban siu ya ka hydel project jong ka on sa ayo put usam tete hadu menta balada kal ayo kata ka jela jongi uput usam ru kadai ningkong bakan tip ka district council hangnu kita ki constituency ki badai jong ka Meghalaya hangnu kita ki constituency ki balalat na Meghalaya kadai kata ka district council ru kaban shimti ya kata lada la yo ya uput usam Henry Shisien bampat yo uput usam ka district council ka badai ka khali shua ban bishar ka legislative assembly ru kabor ka syong shua ha ka district council ban pen kinu kita ki kendo ki siap ki jong ka Meghalaya bat sisien ba district council kampat tre ban muslia ya kinu kita ki jaka ki badan Meghalaya kamut ompat dan uput usam ompat dan bala ban
taner ya kata ka na kata ka khaput lim da ka district council hi kam shimpat la dan hok bantuklar ya kata jatang kata kare ka bangang kwa ba ngan yo sngo ling ba ki ni kiran san ya kata ka ding percaya nga naki komen hi nga khen bit ba ki komen bit jong ki ba puli ki ba shua ai malen kita ki sembo perhat jong ki henry kita ki beri ba start di banang ken ai bit da ki ni kiran san ki bang yo bang ini percaya kanang ba ngin yo ban ya ther ban pen i hang no kita ki sakhi ba kita ki khaput ki khmi lenti yano lat na ya sarkar